Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Ophis Meghalaya State Pollution Control Board kala Shah Kawang Petrol Bomb hani kala asngi ublei haki Ngut ki brio ki bom shamla ban ithu durkhmat ki bala ka durkhmat yeladi kani ki jingja kala ja hakapor khar arbje tam ei hadian kani ki jingja ki bor pulit kala imkhra ki lawan poi hati ka jaka ringkat ko kinhun crime scene unit nagbenta ban pe bnya ha kani ki jingja om shamla dan manu ban saw kani ki jingja la suba bakala bandai na kadaw ka jingpen sngopat ba ne ka public hearing ka badang shulongshan bala penong da ka Mspcb na benta ka project ti motion ka Shri Cement Limited hadum serman ilaka nongkli ka bala shim benta tang kinong kershan kat ba ka persha kim shim la yolat banlej namar ka jingsha khang dinti ba ka jingsha ka wang mau habayo banekran bar u Dr. G.H. Sharmang member secretary Meghalaya State Pollution Control Board ulong bakila ujore kani haki pulit kala imkra Ulaong bakat kum kecinya thu ki bayi ki ong bakidon Ngut ki brio ki bawan de ki atli ki Scooty hendai lingba ki dur CCTV le i ba Ngut ki la rung shapo bat ki la thang yu petrol bomb shaka jaka bakindong bat ki sabrat shaka te ka Ophis habakali la ki jingja ka don jinya dei ne em bat ka public hearing uba charmang ulaong bay ka daw jong kani umla bantip namar bakim judon daw bat ki brio bat ongru ba om sham na don manu ba minsaw bat kam shmladon kanu jinjulor ki kot kisla Mga Dr. G.H. Sharmang, Member Secretary Meghalaya State Pollution Control Board. Teman ni hakapor khar pawai ai ngadang mi nang ni na office bandai attend meeting siapa inspection siapa barnihan. Andang laya nang ni mi nang ni da police station room kumto ya si sanch permanent ngaya phone office ba dang jingjia ka basusi ba kitan ki riurnar ka bami thu dur kirawan Kawang Petrol bam ni artali kumba pili ko bay tu ko bay dete room hadin nang to ngawan phai na sini ada man phai sini kita ni gibriu bay i markhamat ki ta gibriu handai kham da poi berkhat tingi dan ni CCTV jongi hang ni ru ba pan i ngiyok ban ring ar ko ta gibriu handai kila tap dur khabat mla su bani to talong nang takadaw tingi rum la ban itu ki handai ben ni iman hakapor bangami kila dan lupa sini handai ubure budan jing trais ni pintip sai lanu le kan munda bhi ka kabu ko lang ba ula dan hi trais ni tingla lodge complain pa lang khra police station makir kelewan ko ba bhi ni forensic team gila dan hang ni ta kajing to ki ka ngai shma ta gamla ba ngai takun CCTV footage ke hatu ki break wan lagi kakun gi sources bhi nang ni ki ong kita ki baru kiwan ki artali ki Scooty armod hangawai ki Scooty hendai ki barung sini kat kumbala bat capture na post CCTV jongi kita armod nang ne guru ki be chete hang te kan dong ibat bom dan baru ki yo thang na so anda kira dep thang kan dong saya berat sini ni pak tu ki ke fai ka daw bala ban ong no bakinwan control bom han tu dega jing penlong ya ka public ring jong ka Shri Cement men hakani hang te ko dom serman ngamla ban ong tikena hadu kata-kata nama kajing tokit kadang ya sekaman tanda sem dem tim nama ngem judon dapat kibriu te yo kadang connection ngam tim kata ngam ban ong don ban saw dan ban saw dan ba ai ngoi yo belai hendrai kateh jika basuk nyongi be senior scientific assistant te la jan ngadang ni don jing dulu hari kot Islam ni tiar itu dan ya kata don ya long kia save barakoi tolong ta bakado ko lang baleng dia target ika office jeng giba pli ba loy bom tane ai kidan gi tim gi belech sai la dai kata kata wa ki don gi police ki don gi DC of bapanjai
bancu target iga soft target kalau nggak iga bamla pan penkesan Barok ki brio ki khmi ya kalawai babha ki wat ya kajaka bansan kajaka ban kiyo shaprang. MIT University Meghalaya man kasni kalong ka jing sedang bathuma ki jing ikai bapura katkom ka job ka bamta. Ke MIT University kadan bonjait ki course pat ki jing ikai. Kum ka fashion design, filmmaking, communication design, music, BBA, MBA, sports management, nursing, BTech, computer science, BSW, MSW, but QA. Ha MIT University Meghalaya ki jingtrang jongpi shaka jing job ki urlong, but ki kalalong ka jing shisha. MIT University Meghalaya kajingya lenti kabastang syakalawai bacok.